Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro gini kilong ki khubor bam tagasngi. Ka jingialang ba jung kitnat Pynmih Bording jung North Eastern Regional Power ka Jylla T mingi ka NERPC ka bakhan riu ya ka bala pelong hakot yat Marriott Shillong min ha ka Southrik unaitung arajar arpsan. Ya kate ka jingialang lapir Myntri ka boarding ba 80 model ubadai ru chairman ka NERPC ringkat chairman ka Central Electricity Authority CEA ba Ghanshyam Prasad berki sarkar na katnat boarding jungkari ka 16 National Power Committee NPC meeting hapo ka jingialam jungka North Eastern Regional Power Committee NERPC layatai binya halor kimat kiba kongsan kum ka jingpen kala na SDH MPLS ha ka ISDS ha ka jingialang la shimbentalut ki he officer berki engineer jong kitnat Pynmih Bording ki pratali ki Jylla ha ka ba ka jingiakran ban penbhai ka jing sam boarding kum ka jingpen kre ban jiet ki third party audit ha ki substation ka jingpen kam dak accounting software baya jan ha ki RPC but NPC ka benta ban penbet ha ka technical minimum ha ki thermal plan but state generator ka jingthung firewall ha ki ISDS substation shu ha ka jingialang layakran bandawa penlat no ya ka PSDF na ka benta ki Jylla T mingi ha ka jingkran jung Myntri ka tnat boarding ula kentu ban pelat no kloy ya ka Power System Development Fund PSDF ka bala sakun ula ong bala pediang da ka CEA ya ka Transmission System Plan jung ki Jylla NER but Sikkim hadu arhaja laipuwe arhaja laipuar Myntri udawa arhajar arspa nyop ho klur tingkana kabenta ki projek thymmai ula pentip ba ka Jylla klala ban kentiu sau spa live sau circuit kilometer bat si hajar si spa live ho MVA ha ki sansnem ki projek thymmai kenang ai biang nyo spa rupo MVA bat si hajar kandai po circuit kilometer ka badan kam da arhajar arspa nyop ho klur tingkana ka Ministry of Power Sarkar Pedeng Myntri katnat boarding ka Jylla Meghalaya ubenrap banchna substation hakaput bakmara shispa lai puar la nilai plai KV ha kijaka kaput kum habak mara bat kiwe kishnong na kabenta karoi kapar bar ka jingshan ha kawe kalyang u 80 model upli pat ba ya ka office bathamai jo ka NERPC ha Shillong ya ka baladon lang bat ugan Ghanshyam Prasad